Shibit 𝗠liche𝗿𝗲𝗠 ya ka wai na ka jing lakai ka ban sa itanat pha bat ka ban sa hit pha kat kumbal khmil ti namar baro arling kini kitem kilong kitim gi pa satar ka wai ka tem kalong satar bha ban atak bat ka wai ka tem pat kalong satar bha ban defend te hoi perlok manta kamit ngin sayo ban pej bat sakhi ya ka jing lakai Champions League final kata hapden ka PSG persyai ka Arsenal kaba ansai lakai hakapor khanda siteng manmen nagalyang jong ka PSG kini ki arngut kirang lakai ki jongka lakmil ti bakin sawan phai wachra fakimi bat udembele namar hakini ki bnai ki balade kini ki arngut kirang lakai kliomat ya ki injury bat bale lakmil ti bakane ka jing lakai kan salong ka jing lakai ka bakarpang bat ka ban sa itanat pha namar banakalyang jong ka Arsenal lada ka laban pelim ya ke PSG manta kamit kan thau history sendan namar kan sade ka jingjob ka banangkong ka jongka ya ka trophy jong ka Champions League kat bana kalyang jong ka PSG ru kumba ka de ka namla du hak samoy ka balade ha kan ka samoy ru kan sai khon tenge bha ban yo khuri ka namla du Arsin Arwat ha ka Champions League bat habangi phai na kalyang jong ka PSG ha kan ka samoy haka jing lakai jongka haka Champions League kade ka wena ki tim ka balai oban tep sibon ki gol haka Champions League kata da ka bakalala aban tep sab gol haswa ka final kad bana kalyang jongka Arsenal pat haka na ka samay lakai jongka haka Champions League kade ka wena ki tim ka bawan haka kerdan ka panangkong kata ka baki tim persya kim la aban tep gol sibon dia ka bakal sya tep gol tang rew gol kumta la khenya ka bakalong ka tim ka satar bha ban defend ka PSG pat la khenya ka kum ka tim ka satar bha ban atak te perlok hato mano ban la ban job Shibit manta kamit bat ya ka tim ka ba PSG sa comment box bat la dapi kwa ka link ka don hapo ki comment box bat kum juru ha description kublai shibun